ai kublei ia pi baro ki prabangai joka Shillong Archdiocese hakani ka sithodeng bakhut ngakwa panai ka khubor shapan ka ding phana jong Christ Jisu ngitep bo blei uraye yangi halor ka ding phana namar kata ka benta beneng kok ka ding phana ka pitkan mau yangi bo blei u yangi Jisu long khun jong blei balawan sikani ka parthei ban pen pau ka jingi jong blei yangi baro takadao gospel jong Yohanes lai khan riu ko ong ho yu blei la ye katakatai ka parthei mulai ti noi lau jong khun ba marwei ba baro ba ngai hu onom ya han re un yo ya ka ji em bom jukot namar kata kadai kani ken kata ka ba ngitep lengba ka ding phana lengba ka si thoding ba khuat ka kan mau blei la ye ya ka parthei bar away nang tau Paulus ba khoi un ra tho chake station ong ki Roman san pra ka bong Henry day kani ka ba blei upan i ka jingi na ka banta jungi man ba ngi na long nong pop dei ha ka ta ka por u blei la pen pau ya ka jingi yang i ki brio ha gospel Yohanes khat san khat lai ka jingi ba khrau ta me jong brio ka la abandon na ka banta ki lok ka long ban ai ti no ya ka jingim na ka banta jongki teu tri su la ai ti ka jingim na ka banta ki brio ka parthei te ka ta ka dau ka ding phana ka de ka dak cho ka jingi ba khrau tam jong play yang i ki brio ka ba ha ka ding phana yo i ya ka jing map jong play try ji su anda la sa na phana ya u ba la kan tiu yu shen jron na lor ka ding phana Jisu lai i ye baro ki nong shun ki sipai bla sa na phana yu ki farisi ki stat ain ki bala ben yu ki bala tim yu bat bala i ki pa ba hang tau Jisu i lut ki pen ban hakaji i jung u ya ki lo ang pen ban ko pa to map ya ki na markin tep ya ka ba ki la le gospel jung Lukas arfulai lai pusau tiang ni Jisu lama lut i baro ki nong shun kito bro bala pen mong kito bro bala la pop la sang ban pelong ya ki briu bara ban yo ia ka jing im bom chukut hema kata kai ro yang i ha ka chuk por ro bo blei ula wan ban ma ngi ru ki nong bot jung Jisu ngi de ban ya ma markeliam gospel jung Matthew riu khat san ko ong la da phim ma ya ki wei pat upap deng jong phiro umma Jisu halo ka dik phana ula ai lut ka jing i ba ka jing map chung na ka banta ki pop baro ukwa ro hi kai ro yangi ba ka ding phana ka dei ka jinglong kristan de ka por bagini i markeliang biama markeliang nang ta chu balai ha ka ding phana ni i ka jing job chung bre kita ki nong shun kita ki ba les new kita ki ba la ben yu ina try ka la kut lat ndau Jisu ya halor ka ding phana pen pan ka long ka basutan nat pat bau Jisu pat anda ula yak halo kedik pana hantu ula job ya ke jing sniu bara ula job ya ke jing ya ula job ya ke pop ula job ya ke boman ula job ya ke bot jo ke jing dum bara takadau gospel Yohanes khat ar apusau on shisha ngong api lemdau pnyang jo geu ha khandau bau yap usa tang marwei Henry la dau yap usai so sibun Blay handau layap ula pen siso lama la pen khut ula job ya ka bor ka jing dum jo ka parthei baro ko we ka basa ha ka ding phana ngi i ya ka jing ko ngu jong Jisu la ko ngu yu blay pa ha du jing yap ula shim la pen ya kat ka daniel dia ba blay pa wala da blay pa ba Jisu ke long ko we Henry ula pen de ladi ula hiana pedin la IT ladi ha kekti bas bon jong pa ban long ba kongu na ka banta ban penim ban suspa ikajat ben riu takadau gospel jong Markus khat sao lai pen riu Jisu ang ko pa chunga mela ban le ek baro to shim no ikani ka khuri nanga pen ban on ku ba na mon manga Henry ku ba mon mame ula pendem da ka jing soret
daga jikongu ya ukpa hadu jengyap kai ka yang iru bangiru akan jinglong Kristen nomput yung Yesu ngiha ban kongu ya ka balang iki bahalor bat iki an balang nang ta shishu kabasan hagading panang i ya ka jing sha shitom jong play ki breu ke nam la ba so thu baleng breu ha ban sha shitom Henry ko ong ba breu la sha shitom ban dup ban im ya ka prathai bra ko wei hang ni long ulaki ulasan kamat jong play kum usailum la kum ba sei nau thiet uba na ka do tu khrem halakas new breu klam man ei ban nyap nya yang ni klam isong kun ei bangin penunia pet yu ya u ki breu kita iben bat ki kentan ki breu ke jing pensusi lapan kia ke jing jenjar nama ki breu kim kwa pet chu yau tau ba ki iben ngiru ngim ken breu shu yu ben ban mau rakit ke jing jenjar jongi baro ke jing pang stom ya ka pop kasang bat ulakit yang ni dak jing sha stom jomu nama kata don kam Yesu ba un sha stom la kata ro ngila tharai ba blay la sempat ba la pen stom ya u gum tau la pen kordit kau se la pen mong yu na ba ka jing le palat jungi la pen chinghem nam yu nama ki kam bom man jungi dak jing sempat jungu la pen sup la pen ai biang yang ni ya ka jing pen khot pen khia bat ka jing ma ki pop jungi prophet Isaiah san pulai aradusan dan mengetau Yesus la syaitam la syayam banduk patim yang ni baro uciti jong Petrus kelenong ke pasipo ka citi ka gospel jong Yohanes kelenong sipot ka cipo ko on Yesus la IT ka jing yang ni banyo ya ka jing ka bapura u Petrus pakuat pate Stephen konju ki men konju aku sau wang mau la ba ki pop jungi hakamet jung yung halo ka ting pana bangin yap du ya ka pop bangin dup im ha ka hok da ka jing klan ba ka jing pnyang shitom bangin la kan du ha ka jing im jungi man la ka singi nama kata u Paulus pakuat wang Chris la sya sanat pana ulang ka por blay ba ka jing start jung blay ban panim ban sius pa ya ki pop jungi baro aprathe nama kata Pakistan para lok bi baro ka khubo jong ani ka Good Friday la na sit thading ba khoi ka long ka ding phana ka nong ka Matthew nong chipo lai propra uta bombai ka ding phana pat o umla ban long bandawa ban long jong uplai Lukas kena arfulai kita ki bakwa ban bot yang ngau jisuang ki ban len ni ladi ban ba ka ding phana ban bot na den jonga Lukas kat saat punya orang kita berbuat jangan kelemba ikat di pena kim tawa ban long kijong na kekam jong ki apostol alai pun riu u Kristus la syasa na pena u deng tau Yesu bat u kan rat jongi Stephen kong jong Paulus cikinong Korin i wei kat pra ka kubo jong ka ding pena ke long ka jing i big tasam yikitu ki ban jot handre hangi pat ki banget ngilamat ya ka jing panim balik ke bot jong umplay. Kasih jong Paulus sinong kaletia nriu katsau Paulus wang ngahi dalade nganom kop sarong ya ka aka light tang kading pana jong try jongi u Yesus Kristus. Kading pana kadai kadak jong kajing ngai jongi kadak jong kajing panim kadak jong kajing kermen hau try Yesus. Kading pana kapan kan mau yang ni ya kajing ie jong Yesus yang ni baro hadu jing ya. Kading pernah kadang kebor papen kelain tam persya yang boman. Ni long Kyrgyzstan kedong bot jong Kristus Yesus ini ban ba kanya kading pernah jongi mana kasni. Kading pernah kadang kading syak shitam jong Kristus. Kading penim nak pop ini ban ba kading pernah jongi ru mana kasni ban yang sakhi haki wei lang ba kading syak shitam jong Yesus yang ni. Mana kasni thoding jong por len yon yemani yemeko Kristus bani pendan borom yami nama blasus pa ya ka partai da ka ding pana bakho jong to na makata in aingu yu play balayap na bata jongi to na makata ngiru in ba ya ding pana jongi man na kasi ban bot ya utra Jesu